Ale paralok, kane ka channel jong nga ha kane ka por ka wanrah sha phi shaphang une uwei u syntiew uba kyrteng u Pinnalia amica. Te kumta paralok, shuwa ba ka video jong nga kan ïaid shakhmat, lada phi itynnad bad phi sngewtynnad ïa kane ka video jong nga kaba nga batai shaphang kumno ban thung syntiew, phin sngewbha ban share, ban like, ban subscribe ruh ïa ka. Te kumta paralok, haba nga pyni sha phi shaphang une u syntiew Pinnalia amica, lane baroh ki jait syntiew khlaw kiba dei ki orchid khlaw, te ka rukom thung ka long kajuh kumba phi thung ïa ki orchid phareng, ha kato ka dur phi lah ban thung ïa une u syntiew Pinnalia amica. Ngi lah ban shem ha ka jylla Meghalaya, ngi lah ban shem hapoh Sikkim, Arunachal Pradesh bad ha ka North East hi baroh kawei. Bad ngi shem ha man la ki jaka hapoh jong ka jylla Meghalaya, la ka dei ha ki bynta bapher bapher jong ki district hapoh jong kane ka jylla. Bad une u syntiew u long uba itynnad bad ka jingphuh jong une u syntiew ka long ba u phuh napoh jong ki sla. Bad une u jait syntiew u phuh ha u bnai March bad April. Bad ka jingphuh jong une u syntiew ka long pdang na kine ki met jong une u syntiew bad u sa mih sha luid ban phuh. Bad ka met jong une u syntiew ka long kaba eh, kaba khlaiñ, bad ki sla ruh ki long kiba eh kiba khlaiñ. Ka jingjrong jong kine ki met jong une u syntiew ki long 3 inshi haduh 4 inshi, bad ka jingjrong jong kine ki sla jong une u syntiew ka long 5 inshi haduh 7 inshi. Te nga pyni ha phi na ka bynta jong une u syntiew ha kane ka por. Bad paralok, ha kane ka por ngan ong ïa phi baroh kiba support bad kiba kyrshan ïa nga na kawei ka por sha kawei ka por, lyngba ka jingpeit ka jong phi ïa ka video jong nga, ngan ong ïa phi khublei shibun.